Yero itrai si sen ni kapor ka mentang ai kublei api I wei baro haga gerteng ka jau Jesus Christ nga sungu it palat ya pi nga sungu komen ha bang yo ya kren bat pi na kapor ho nga jio ru ya ki comments na pi ya ke jing kerpat ke jong pi ban duai nangila pe ki tu ki gerteng ke jong pi ngi duai na ka benta ki jing don kam jong pi wei baro ho ngim la ban comments lut ya baro ka ba pi comments segi hendrei ngi duai na ka benta jong pi I wei baro ba nga ngai utrai nang kar khu ya pi nga ai kublei ya pi namar bafio diang yigi jingger khu leng bagini ki Khubor Step bafio diang yigi jingger khu na gektin ke jong blai tonang yai pet ba tonang pentip shiki wei ru shapang kani ke channel shapang kani ke hjingiap jong ka Potternet pentip shiki wei share lang yaki videos ki jong phi bagi ta ki wei ru ken yo ban ya yo ngap lang yagi gektin ke jong blai ngin ya kren ha kani ke sngi na gektin ke jong blai ya ka ba ha kani ke tayowi nga kren shapang ka Salm ka ba arpulai ba nganget pili amat jingger khu nganget wa kani ke sngi penyo diang ya ke jingker khu ngan poi no shika dekat ke basau baga tin ke jong blai ka ong shisha langa ya ru ya ke tem ke syrngiew ke jingiap nganom shep ting ya ke basniu na mar medon ringkat me bat nga shisha langa ya ru ke tem ke syrngiew ke jingiap nganom shep ting na mar medon ringkat bat nga ngasngo ke ni ke por don na pring jong pi ki bedon hospital ya ke be ki doktor kim ai jingkermen shu ya pi Kila shu sumar ya pi tangban shu pendep ya kata ka jing sumar hendrei kimla shu kum kibreu ka dawai kam tre kam shu ya pi kam met kam pediang shu wad ya ka dawai bat pidon ha pedeng ka jingpang ka bajur pidon ha pedeng kata ka syrngiew jong ka jingiap ka bawan ban ap ya pi ki tersim jong ka jingiap kimot ban klong ya pi Hendrei nga kwa banong ipi lafiyat lang bagata ka tem ka syrngiew ka jingiap wanam shep ting utrai unle ke kamba na menta ka jingim ka jong pi utrai ude unong ap lang brot jong pi de ma uban ya lam ya pi de ma uban pen khia ya pi de ma uban kta ya pi de ma uban ya rap ya pi but de ma uban ya da ya pi na ka ne ka jingiap Penomiap ang gektin ke jong blai. Pina puli kata naga Salm si spa khat pra ke dekat ba khat nyo. O nganomiap hendrenganim manganyo ben pen bena ye ke jingle ke jong trai. Ban nganget pinim ba penomiap utrain pinim ye fi naga benta ke kerteng ke jong u. Un pinim ye fi ba pinyo ben pen bena ye kata ke jingle ke jong trai. Ye kata ka kamba ha ke jingim ke jong pi pinyo pla se ke perthei. Fiat ke tem ke syrngiew ke jingiap wanam shep ting maruniu nong ablang brot uba syarai ka mensim ke jong fi un pen em ya ke ne ke dok ke jong fi badang nget apa pi ngap ya ke tin unong syarai jong fi u jesu ong ke ne ke sngi ko khon to sha skor ke tin ke jonga pendam ye ke skor ka to ke jingong ke jonga wala be kan lek no na khmat jong fi tu sumar ye ki pedeng la ka donon ti kum ta kan long ka jingim ye kita ki ba shem ye ki ba ke jingkhia ye ka dok ke jong ki Bat nganget haba pi ngap ya ka tin ke jong blai haba pi nget how Jesus Christ ubala baro nganget lada ke kerta ke jong fi kampat dei pi niap penom yap la pila temen kal dei ka por ngamla abanong ye kata rela fidang kena ne fidang rangba dei ba pila temen lada ke kerta jong fi kam dei ya pi ka dei ka por ban yap penom yap lada pi pat dei ka por ban yap fenom yap namar ke kerta ke jong fi blai labo nyau po bada ba klan e ado prapo da fila tam ye ka prapo ngamla banong Yesu hendri la fidang dunai kata ya ka nyopo la da fidang duna ne fidang duna pedeng ki mit nyopo bat prapo ngadwai bo trai un pen kia ifi ngadwai bo trai un pen em ya fi bo penyo pen bena ya ka ke jingle ke jong trai na ka benta ka buram ke jo nganget ka perthei kan yo sngo nganget ka perthei kan yo ya ka khti ke jong blai ha ke jingim ke jong fi dan apring jong fi ke ni ka por ki mobile ke jong fi pila shu block be shibun ki number namar badon ki ba phone ya fi namar fi dan shibun ki ram ki sha pia hapdeng ka them ka syrngiew ke jingiap kumba ka jingiap kan wan no ka jingim ke jong fi sngo lakut lenti mdan shu de kumwai pat mdan bala ben yarap ifi mdan bala ben isna ifi renga kwa benong ifi bau jisu obolong unong syarai ke mensim ke jong fi obolong no ablang berat jong fi uniken unle ya ka kamba nam ta ka jingim ka jong fi un pelat ya fi na ka them ka syrngiew ka jingiap un pelat un ben em ya fi wang anam e no ya fi de lele
ngan long ringkat bat phi ka tin ka jong blai ka ong ka ta namar me don ringkat ma me bat nga ka tin ka jong blai ka ong la pi ya lam ba ki ngan long lem bat phi lem ba ki wa ki nom telep ye phi ya lem ba ka ding phinom eng lem ne ki tli ding ki nom la ban jlia ye phi une unong ap lang brot udon hapdeng jong kita ki lang thari udan hapdeng jong kita ki hapdeng jong kita ki wa pi sngo man sha rong no pi sngo man sha telep no re ong long ringkat mengabat phi kalang brot apa kaya lang ba ki utrai ong ngan bat ye phi un bat un ra ye phi ha kita terpeng ka jong un ya mo ha kita ki pindon ha kita terpeng ka jong mau nyai lang ba kita ki mau nyai lang ba kita ki wa mau nyai lang ba kita ka ding ban ha kita ki tli ding un nyai mau kanum jage ge basni fi Shadrach Meshach Abednego la bread iki ha kita ka lawar ding klem lele iki namar ba unong ab lang brot ka mensim ge jong ki Jesus Christ udan lang ha kita ka lawar ding ki klem ing kilami nang ta ki klem smatadem ban nganget la fi yai ka them ka sniu ge jingyap compare ka ba kumno ka ta ka sniu ka wan ge jingim ge jong pi henrei utrai udon ringkat bat pi wat nam sko shep tieng wat nam sko shep tieng dei ta bu jisu ong wat ki kuslai na ka donot jong fi lem ne wat shep tieng ka kentin shep tieng le ka don do lai span repusan sin na ka kentin ka jong blai ban nganget wang man la ka sngi pi wat shep tieng don ki bri ki shep tieng nam tau adhar ki shep tieng nam ta sa ka vaccine ka banwan menta kin shep tieng nga kwa banong pi la shep tieng fin imsa ga shep tieng henrei ai bau trai unlong unong ya da jong fi ban nganget ya ka wai la da wan marat klau shwa bon wan ma nganget ka jingrong no akan wan nama dei ma ban pelai im ya ka mensim ka jong fi dei ma bolawan na do na bening man pen im ya pi kumno man taun IT biang ya pi show marat klau kumno un IT ya pi show tau marat klau ubolong kum tau diem ubolong tau sing ubolong taki suri onam IT ya fi de le ru jagat baja longkat balong onam IT ya pi shaki utrai u ya pi naga benta kita utrai la dep yap naga benta le takraw ong ngalong nong ablang berat u babha unong ablang berat babha IT no ila jing em nam taki lang berat utrai la dep IT la juga jing em naga benta jong pi ban umdan wei pat ubala ban kam kenti ya pi umdan wei pat ubala ban kam ya pi ba pi dei jong u rei tang jisu bala ban kam na morla dep thiet ya pi da ka dorba ka snam ga jong u mdei da ka ksier mdei da ka rupa henrei da ka snam ga jong u ula thiet ya pi ta ding tar fi yai ka them ka sniu ka jingyap compare ka lenti ka ba kom no pi yai pi sngo ha ka ta ka lenti ba pi yai ro ka dei ka lenti ba pila ngam jersey ha ka pop kan mau bo try un pen em ya pi kan mau bo try un pelat ya fi na ka ta ka pop pi don ha ka jing jersey ja ka pop u try un pelat ya fi na ka ta ka pop ba ngai un pen em ya pi na ka benta ka kerteng ka jang u try u pelat ya fi ngin ya dwai ka ni ka sngi ka ba menta wadam sep ting ka jing yap wadam sep ting ni ka jing ki ba wan ka jing em ka jang pi wadam sngo sep ting ya kita ki ram ki sha ka ba pi don ya ki jing ki jing le ka jing em ka jang pi ngasngo ba ngapet ya pi ka ni ka pon mar ba ki brik la be ram tan pi la i thang yong ba ka dor ka jang pi la i thang yong la i rai kho la i jinjar la i so sat ya pi ka dor ka ba pi bhabrio man sha pi po pi pieng rai man ta la i thang yong ba la i ter khong ba wat ai ba kan long ta kong da ka ba pi kus lai pi nom la ban le ai da ka ba pi shep tieng pi nom la ban le ai wat kus lai ka ba la shai utrai kus lai na ka ban ta ka ta ai bo utrai kus lai nam ta ka jim ka jong pi wat kus lai ma pi nam ta ka ta ai ka ba la shai kan kus lai na ka ban ta la di ma ru tip utrai nam ta ka jim ka jong pi un pelera nya pi kita ki ba ap kermen du utrai kin mi ole ran de le ong ka tin ka jong blai Ritang kita kin ki beshet kelai utrai klem daw. Kita kin yo le ran nganget finom shet kelai utrai. Utrai nom shet kelai fi. Utabala khat fi ulong ba yai ne. Ba ulong ba hok nganget. Ulong faithful ya ka jing im ka jong fi. Kumunong ap lang brat. Un pelat ya fi. Naga ta ka them ka syrngiew ka jingiap. Finom yap, finom jot. Kanum ja ke ka basniw ya fi. Hallelujah. Utrai un kershan ya fi. Da ka bor da khati kaman ka hok ka jong ngan dwai bat phi ngani ka por ka bamenta nasngo bo trai un pen em phi un pen khia ai phi badan hospital phi badan jing thia pang utrai un pen em phi utrai un pen khia ai utrai un le ki kamba nam ta ka jim ka jong phi ngani dwai ngani ka por ka bamenta try ni ka por ngawan khamat jong me
haga kerteng ke badan bor tam ke jong try unong pen hjingiap Jesus Christ try ni ki khon ki jom ke di ki lang brot ki jom try lagi ya ke them ke syrngiew ke hjingiap kinom shep tieng ya ta ka basniu namar medon mamereng kat bat ki ablai hallelujah kinom su shep tieng jagat baja long kat balong ki air lang 3 ki air ki ba be go try ke jim ke jong ki ke ba pen huri hura ke jim ke jong ki ta ki lomba ki badan ke jim ke jong ki jing ki ba haru kom ki jing ki badan la ke jong ke kerteng ke jong ki nga ngai ko try kinom snow shep tieng hallelujah try di ki bapang hohot ko try ko baktin jame ka ong nganom yap hendrai nganim bang nyo pen benai kata ke jingle ke jong try nga tip bag me pen em ni ki khon try me pha ke tien ke ni ke ski ba me pen khia ki ko try hallelujah kila kang shame kom kilang brot ki pa shame try ba me la sngo sn ai ki bat me pen khia ki ko try hallelujah compare ka ram yu pidon u try un pelaj yu ni lomba na ke jingim ke jong pi kani ka kenro ka ba ka ke jingim ke jong pi kani barok finum issue hallelujah nga nget me le ki kamba go try na ma dei tang me u bala baro try ke tien ke jong me try ka pen kan mau yangi ba me long u blei halor ki baro hallelujah u bala melong utrai ubala baro me penyat yu badeko utrai me pen em wat yu bayap trai oi me pelat yu tegi breu ke bedan ka bendi bat kam tam melong blai ba pelat ku trai ye kita ge men sim na ka dujok mela pelat ki na ka pop na ka tiu syaitan hallelujah me pelat ki na ka jingle ran me pelat ki ko kanrat na kita ki them ka syrngiew ke jingiap hallelujah ngadwai ker khu trai me it plan ni ki khon ki jame ha ka tengu Jesus amen but amen hallelujah sai sien ka kwa banong ye phi ka jingi ke jong trai kaคำคราวบันยากระปอบกระจังฟีกัมเพรพี่ลองกัดบะพี่ลองพี่ยากันโนกับคอนดิชันกระจิมกระจังฟีอุตรายอุเอจพี่กระจิงอีกระจังโอกันประหลาดฟีอุเดียวน้องอับลังบรัดฟีวัดจุกุสไลขบเลชิบนเงี้ยสิกันดูปัดละชัยกัสงี้อาเมน